Na kabenta ki khubor baman kasni pet but subscribe ya u Antornews. Iblay pi baro kinigilong ki khubor bam ta kasni. Lehnoh jong Lashkar-e-Taiba Saifullah Khalid ubladon kti ban thombor. Nagpur Rampur bat Bangalore. Ubla pyndonkam kyrteng thong kum Vinode Kumar usa Nepal daga jingithuh bakla shah bo phai shnong shah Jylla Sindh jong Pakistan ula shah pyniap. Saifullah Khalid ubla shah keno ba ula pelong ki katu kat ni ki kampun trim ki ba paunam ha India ula shah pyniap ha Jylla Sindh jong Pakistan ong ki telong khubor ha India Today TV ha sngi ublay. Kila shah thombor ki katu kat ni ki ru thombor ki bamla bantip ha kanong ba matli jong ka ilaka Badin Haschin. Karkum ki telong khubor lay thu ba Abu Saifullah ula shah tha ting e na ka seng bat khanglat ye ka jingnet jungwan jong u. Shushu lapin biang ru ya ka jing pahara ya u henry menta kasni kat ba udang mi na ying jong u ha kanong ba matli ula sha thombor bat sha set yam ha ka we ka jaka yang kali ka badon hajan u Khalid ude uwe ubadon kti ha ki kam thombor bokongsan ha kilai tili ki jing thombor bakrau ka jing thombor jong ka Indian Science Congress ISC ha usnem arhajar san ha Bangalore ka jing thombor ha usnem arhajar riu ya ka jaka trekam jong ka Rashtriya Swayam Sevak Sangh RSS. Nagpur berkejing thombor jong kaktem jong CRPF Rampur House Mem Arhajar Pra. Da kaba utrekam hapo ka kyrteng thok kum Vinode Kumar u Khalid ulasa Nepal la katu kat nisnem. Ha kaba ula im hapo ka jingithuh bakla but ula shong kurim ru ya ka we ka kentei trishnong kaba kyrteng kan nakma banu. Dangshen u Khalid ula pinkendria ya kaktem jong usha matli kabadon ha ka ilaka Badin jong ka Jylla Sindh ha Pakistan. Hangtei ula beteng bentrei na kabenta ka Lashkar-e-Taiba ka kinhun lehnoh jong ka Pakistan kabala khang persya da ka UN bar ka seng ba khmat e jong ka. Ka jamat uddawa ka ba pelet jing mut ningkong e ha ka jing pyndonkam bar ka jing lumpisa na kabenta ki kam lehnoh.